Langsning Football Club kala peliam no eka Malki Sports Club da Saugo lanot. Ha ka jingya kun kabala long menta ka no pai sngi Hamadan MFA Turf Polo Ground Shillong, jong Kalimpong OC Blue Shillong Premier League, bala pelong da ka Shillong Sports Association bat ka Meghalaya Football Association. Kinong ya lekai ka Langsning ki bala yo ban thep ya ki Saugo na benta ka kunhun kilong, u Anesius Marwen bala thep ya ka gol ka baningkong bat ka baar ka ta ka minit ka bakat kendai bat ka minit ka baar puwei. U rang ya lekai bala thep ya ka gol ka balai ulong u Roy kiba nong tudu kabalong haka minit kaba arpusan bat ya ka gol kaba saw la tap da ukit bok lang pale haka ba la tap haka minit kaba saw pau jong ka kelas stem